ki shainrang ki kwatang ban mad kumno ka long ban thia bad u briu jong ka jet met jong phi ka shentur kaba he ne kaba linkot bad kive henrei na ka benta kave ka kinthe kapliye ya ka jet jong ka namar bakala don lipa ya ka sha phang ia pechi hinre u shinrangu dongkam tangiya ka jaka yam don dao u kwatang ban pillet badiaid no yam don jing sangyu ka kinthe ka pet ia utau briu mardor hadiye ka सक्स रिंकत बड़का जिंग मुत जिंग पिरखटबा कि लोंगना का बिंता की कमने कई कबा खिया बट फी यो ही इया उता उब्रीव उबा ब्रेतनो इया का खमत जोंग उला बनियम वा ब्यांग जियडिया का जिंखो जोंग फी ने वाडिया फी खमतम ए हबा उला शिम इया का किंथी बनली थिएट जिंग थिएट हडु की जाका बाम सिनेमा एटसेट्रा शुआ बाकिन इया शोंका उसंग्यो बला सियो इया का किंथे नमार बाला आई इया उ देहंग tabaka jingpin mi gauge kala dono yaka kisangyu baki dunaha ka purba ningkong kalong ka ba bhabadi nakata ka daw ki ba bon kim sngyothu shuh yaka jingget ka dohnu jong ki kala shahpen prabun sien baki light pisa yam yaka jingiet ki ba bon ki kinthe kim sngyothu shuh yaka met jong ki la kala shahpen paw shakta shahpen mong x video nek nga la sanggeu bhaban pen bun yaka ki kwah pesa kalenti shaka dohnu jong ka kinthei ka long lingba ki skor jong ka naka benta u shinrang banthia badka kinthei uong iya kai kaba ka kinthei ka kwah banyos ngiu phi dei ka kinthei kaba itin nartam kabanga la ju ya kindu phi long uba stayed uba pirkhat bad uba stayed ha kane ka rukom kam sngiu kumba u shimya ka naka benta u brio uba bit बट की बादोन कहपना का बेंता का जिंगमा जोंगू कि शैनरंग की संगीव हडूबा फिन दानंग बन थोक भीम लह बन ये किंदू या कानो